Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasor Shillong menta kasengi ka arpo trik ubna jemang arajar arpo wei kala kenja ai jar hadin ba kasarkar jilla kala penjari deka jingkhang dam ya ke East Khasi Hills District Barok Kawai hadin ba ka jingdon jong ki nongpang ki balaya bit ya ka jingpang COVID-19 kala nangkeu daki spa ngut tang hakashisni kani ka jingkhang dam ya ke East Khasi Hills District kala trekam nado kasengi balang jong ka khat khandai trik ubna jemang arajar arpo wei hakapor prabaji minmit Bat kaban sakut no apan hadu ka lai puway trik ubna jemang arajar arpuway hakapor sanbaje binstam. Ka kinhun lum kubor jong ka Batesi TV haka jinyat swat keleng ki benta jong ka Sor Shillong lalap ba ki surok ba bat ki surok snong kila kenja hijar bat lalap ru ba ki pulit kila penjor ya ka jingap pahara haki babon ki benta jong ka surok kenang ban perking ya ki no ki breu ki ba mi sya surok. Nalor kata lalabru baki borsen syar snong hakeleng ka Sor Shillong kila bo de ki volunteer ban pet ngor bah khnang baki pait ba kinam mi nalaki yeng kisem hakikenta baka nega jingkhang dam kadang trekam
boy. Ayo. Okey. Ya. Nakaliang juga. CCMP. Dari sini.